Tiga meningkong ke bakum ke jingilang. Nak mulai tahun dorbar, kirang bak senong baru, kidukot baru, jong ke kenhuan, nak surpa nyong mulai, ni penrem jur ningkong ikan ke jingja. Hakaba, hakatu ke khatlai terik, kalmi ke jingja ke basungsi yuway nak kinong song senong, jong ke senong mulai, ubasa ha mulai kenton masar. Dia ni ibiki ki baru kisdang banmi ki jing keluman nang ta. Ni penrem jur ke jingja. Hakaba la simno ya kaman siam kujung u la simno ya kajing em kujung u bat hadir nang ta kimi kini ki baro nang ta kawai pan hak jing edai bat kane kajing thau ini ka committee ka peace committee kajing ilang hibaro kawai ka sngo bayamanta ngin pat simbenta hagani ka peace committee kadaw kolong balada ompat la ban suspend lani ban book ban wanra yek tu gibrio kibasim ya kajing em kujong ba shirs to feel ompat la ban pensitom yaki ngisngo bakampat don jingbon kanika peace committee kabangi ngi thrang ban i jing songsuk kumjoru hagbai dai bagania ngila yakut ngai rai bangin sange swa tak hadu bangi i baya yakini kibrio kibale ang kam ladep pensitom yaki te dakaba sungkhya ya baro kirang ba snong baro ki khna samla ki jong kasang samla ki seng bhalang baro ngidon ke jing sungkhya yak songsuk songsan namar takadaw ngikwa bangiru ngini simbenta ha kabon ra yak songsuk songsan daga bangi khmi nanti baningkong nak sarkar kan pendap ini kikam bani i baka yo kajing besar ke bahong hak jing ya nanti jong kani kajing ja kabelajan do khatlai tering kawai pan hak jing dai bat kani kajing kenrum kenram nadu kami khat san terik kabelami menen kesngi hak jing kendu bat i deputy commissioner nakat tu kan nengut kirang bak senong rengkat bagi jingdon rengkat jong MDC kumju ngilai priang ya ki jingtip na ki khot jong ka seng samla mulai pelun ki khot seng balang ki bapen pau ya ki jing sngo jong ki habagi tip bangi ngini bani kendu i deputy commissioner ya ka jing ong ka jing sngo jong ki kalong bat ka jong ngi ro menta kalong ba ya menta sipor ngiu iba 4 ilong banbu polis hapok ka senong mulai pelun bro kawai kadaw kalong kumba kalong menta kidang ikhrit bro kidang iba 4 idon kam telada ka jingdon ka jongki paden manang tu jing ja khalai tring da ka jingdon ka jongki kan wan ra pa da koi ki jing sngo ye ki khon samla ye khna samla jongi temenin ngilai kren ba deputy commissioner bat na kaliang jongi di siru ti ong ka e ka bangi di banle tingile kumtan ek snong ni ong bangin pek ngin perman halaki jong snong ba ka nemi kanu kanuru bat si shamenin bro kata ke thain GS road ngila banong national highway kisnong ngilai mi da kisenglong kmia seng samla bro kinong kit kam snong kibla yang ban pahara bat sisang i ba kam simdon kanu ka jingja ka basungsi bat hangni ka panpau bangila banon ra yak songsuk songsan da ka bangi mangi yangi ngi kren yak jing songsuk songsan kawai pan menen ngiladon ke jinga kendua kumta deputy commissioner ngiladon ru ke jinga kendua bat uchi minister bat kumju ru bat u deputy minister baru angut ki menteri badan buram kilapan pau ke jing songkhya ya kai ke belajar ha ke tu sngi ha ke beladon ke jing syak ni no kitu ki tiar ki am sngi la banong bak beladon ru ki jing ja ki ba penun ra ya ke jing songsia kumbang ila dio ka jing kren bat chief minister by bat EDC mene ka jing lang ru ngilai perkhat bangin ai ka appeal syakito ki khon samla ki ba hoi ha ka tu ka di ka por jong ka jingdom ha tu sngi ka di ka por ka ba ka jingdom ka kio kila kumle ya ka i ka bakile kum tamane ha ka jing lang ngilai kren lai thir ba kalong bangin kerpat ki
bakin sngubha banwan syakmat pentip haginu kinu kibrio ki bafila ban shania lakalong kirang basnong lakalong hai MLA lakalong MDC ban ai ke jingtip kat kum ka kular ka bana chief minister hi ong ngi don kam tang ye kitiar ngim don kam ban tip ki brio te ula ai ke jing kular bakanum don kanu kanuru ka jing penstam nri tang ko wei ka long ba ye kitu kitiar ye ka bakil kum sim kin sngobha ban pentip ban pen phai no la ki berat hakanu no jakaru kila se ban pen pawil dia kila ban tho di nu kot ban ai ho nu responsible citizen u jongka shnomulai u bucket clear bang pentip khnang ban la ban recover biang ye kita kitiar kita kadai ka bangia kren bangia phliu jungmut bakan dei tangka apil nakaliang jongi kawai pat ka point ngile kren ngile phliu jungmut ha ya ka jing sakta ka jongki khna samla ki barang dei ban pendep ki jing pulia ki online classes ngile kren ya ka jing thot jong sibun kinong song sinong jong ka slong le ni jong ka jelaru ki ban ka daw ka jing ban ya ka ni internet le se tang ki flight ticket ki jong kiru ki hap bandu no ting yu iya ka jing don kam ban ni kerpat ya sarkar bakan sngubha ban weng no ban lift no ya ka jing khang ya ni ki internet kawai pat kamat ka bangia kren ha ka bala pen i yangi la pen sha yangi mening ngile kren ru bat chief minister ya ka judicial inquiry henry ka jingalang sei sin pat kata ka di ka batang mangi khandai ngut kat tu ni kirang basnong rengkat BMDC ya ka bangia kren ya ka jing don kam ya ka judicial inquiry henry mene ha ka jingalang ha bangi perkhat ba bro kawai ka jingalang hi kawan ra ya sur badon kam ya ka national human right commission ha ka ban IT ya ka ni ka jing tokit ya ka jing ja ya ka jing khla no ka jong iba Chesterfield thank you kawai pa kamat menin ngile UI ya ka jing plat khobor ka jong u chief minister badan buram ba andang wan ra shu sakat tu kan ni company jong central force ting UI ba kamdon kanu ru ka jing e ha ba ka la katak song suk song sain ka bangin ha bandawan ra kata kum tangi kerpat ya sarkar bakan review ya kan ya khanang ba kanum don kanu no ka jing e ten rel da kawan kum kata ru UI ba ka bri hunyo trap ngim don kanu no ka jing e ya ka ba on hab ban deploy ban penan kam ya kita ki central force kawai pakamat ka ba khadu kalong ha ka jing e kren ka jongi nadu ka basdang ba hakamit khat santorik kami ka jingja ka basngsi khamtam hai te ki than jong national highway ha ka ba klei tengkhu ki pa nyong song snong klei tengkhu jing e bu CRP laya de kisnam ha ka ba ka ni ka jingdawa ka jongi ban pun kan ria no CRP hanrei menta hadu menta om shim pa la ban pandam ngi so ban ai khoble yu chief minister badan burom ubanang tu hang tu himnen ulakren baula ai ke jingkular ba on process no yang ka kam ha ka ban shift no yek CRP kam ki ba kum ki snong ngi ju teng khu jing e la ka long ka thia ka CRP kam ka badan hang thia po jan ka arts and culture ka chaka jong ka la ka long ka CRP kam ka badan ha po jingkiang molai bridge la ka long yak CRP kam ka badan hang tai ha po ka campus jong DIC ngi ai khoble yo chief minister ye deputy chief minister da ka jing sim khya ka jong ki menin kila ai ka jing kular bo an sedang ban proses no ban relocate ban shift no yakni ki lightly ki CRP kam shekwe pat ki banta kum ka jing lang mane ni pan pau jing su i kata garai ban ngi khmi lenti ba kan long sincere ka ei ka bai kular khamat jongi bat kum joru kum ka jing lang ni bu ya ka por ba la kum num no lai banai kani ka kam ladi ban pandap khnang bangin lai na ginu jing teng khu si sen pan bat kini si RPF ki baju pendik na kapor syakapor ye ki pa nyong song sinong jongi bat ha ka pankut kum ki sinong milarai baman la ki sinong ngin ai ye ki jing pan bana ban kerpat kham tam ki khon samla ba mentang idon ha kapor curfew ngin don hala ki jong sinong bat la shai le sil da kala lift hainu ni por ba lift curfew ngin long ki jai
ngin peni bangiya ja kalenti ka bade nyemdon kono kono ru bat kumjul khamtam hai ka por miet por yong ka ba phi manta ar miet baro ki senglong kmia ki seng samla ki nong kit kam snong tlai yang surok ban parang ka jing kerpat kalong dakani ka jing alang baro ki rang ba snong ringkat bat ki seng bhalang ringkat bi ki seng samla mulai pelun ni kerpat ki kon samla bat ngin ai ki jing pemla sibit haman lagi snong baki kinumi shaban la ki jong ki dong lane la ki jong ki locality kendon hala ki jong ki snong bat kumjuru ni kerpat ki wei pak ki bomdei na bar jong ka snong mulai bakin kiar ban le komta hapadeng ini ki por ye ki bak ni kum ka snong ni simti ban pe baka suk ka san kendon hak snong mulai